Kublai iapi baro ngashim kene kalat ban kublai Christmas iapi baro ngasdang nadu kiling do bat kiruniam chongi bat kiri upai ba baro kirang ba kilong kemi ki khon samla bat khanarit baro namar ka Christmas ka de gasi buram ya baro alang ka Christmas ka de gasi buram jong ka jing khai ujisu hasla perthei ngile buram ya kasi kha jo undong panem utrai jongi ujisu Kris nataka daw ngitip baga Christmas kadai kasi ji wan long do jong utrai jisu hasla perthei ublei lembat ngi namar kata di kasi kha jo undong panem undong suspa undong pelai luat yangi na kajing-jingjar na kapop kasang kadai hok namar kata ke Christmas kadai kasngi jong kajing kemen kasngi jong kajing sok kasngi jong kajing i habangi ai kublai Christmas besok Christmas bekemen kadai kasngi jong kajing sok kajing kemen an mau jisu wan long priu banwara ajing sok banwara ajing map banwara ajing kemen ya ka perthei ya ngi baro ki breu baim hasla perthei kam tam kitu kibadon kaman kababha namar kata ke Christmas kadai ru kapor ba ngiwat ikajing sok ka perthei baro kawi ka kwa jing sok kibriu baro ki kwa jing sok kilong kpai kwa jing sok kilong kemi ki kwa jing sok ki khon samla ki kwa ikajing sok bat mangi baro ki kwa ikajing sok ka jing sok pasisha dei ladangi don ya ublei ha ka jim jongi takadaw hakipor Christmas ki ong Christmas besok bal bakmen nama balai ngi ailat biang yau jisu ban kha haki donot jongi haki gisam jongi na takadaw ka Christmas ka dei kapor bangin rai kot ban priang ya kamon ka jong ublei kabar ngi rai kot ban le ya kamon jong ublei kabalai ngi rai kot ban im bhano nama katang ilaban ong ka Christmas ka dinga sngi jong ka jing lai lot na mau blai lawan pan pet lai lot yangi na ka jing sha te sha khom ka pop ka sang ka jing sniu jing sme jong ka ni ka perthei ba ding jing sha te ha ki ki bak ja perthei te nama kata ka ni ka pon ka shim ka ni ka lat ka buk siar ya pi barok kilong pa kilong kmi par do persnam prabangej barok kabadai ke Christmas kadai ke siburam ya bara to ngin ya lek kemen lek sungha nambar ya Jesus Christ undang penem jongi lakha sasisen ngashim kani kalat badai kublai pi bara Christmas besok Christmas bakemen to try Jesus balawan lo priu ud kat ku kada ya pi bara kublai ya pi bara